ka jingpule nai kam jung apostol ka nong bakandai rekod life way do sapuar hai kitu kisni ka balang habaro keleng ka Judea ka Galilea pat ka Samaria kala yo jiksuk pat ka nang pen scam ya ka pat da ka ba im ha ka jingting buram yo try pat ha ka jing pen slur jong men sim bakoj kala nang pen roi shishu ya ka te ba Petrus ula le keleng man jingo ya ki ula le jingo ru ya kiri kuj ki bala syong hat lida ha kata ka jaka ula syam nya we briu uba kerteng u Enias ubala don ha ka jentia pang la prastem bat ula pang yap siliang u Petrus ula ong ha u ko Enias Jesus Christ ula pen ko ye pi ki joj bat tepej yala ka jentia markum tahi ula ki joj te baro kila nong sing snong kalida bat ke Sharon kila yo i u bat kila pai show try tila don hajopa ka wei ka senran ka ba kerteng ka Tabitha ka bamut ka Dorcas ka balong ka briu ka badap dai ki kam pa pat ikam isnei ha ka ta ka por kala kempang pat kala yap bat onda kila pensum yaka kila pentia yaka ha kamraneng namar kalida kala long hajan kapjopa kisunran haba kili asngeu yo Petrus ula don hangta kila pai shu arngut kirang ba bat kerpat ya u siu bha wan kloi shangi kumta u Petrus ula yang bat ula leit batki haba ula poi kila yalami ya u sha kamraneng baro kiriu kentai kila yalum luwi ya u kila yam artat bat kila pen i u ya ka sopti bat ki chen phong ba ka Dorcas kala su men ba kadang im Henry Petrus ula pen mi im yaki baro shabar bat ula pendem kau siu bat ula duai nang ta ula pai syakamet yap bat ula ong go Tabitha kijoj ka kali yali kmat bat aba kala yo i yo Petrus kala syong bat kala ai kti yaka bat ula ki yaka nang ta ula khot yakiru khoj bat yakiru kontai bat ula ai haka yaki kaba haki bukin im bat yakata ka jingja tak bena habaro saudong ka jopa ba pun kibriu kilnge yo try kaktin jong try isungu yo play ka jingpule na gospel bakoi kat kum yonis kala nong pan riu kat khot pan riu phau hadu riu kundai ha kata ka por pun na kisunran jong Jisu kilaya ong kaneka jinghikai kalong ka ba manu bala ban nge yaka Henry u Jisu bala tip haladehi pakisunran jong u kila yatnum shapang kane ul ong haki hatu pitut yakane kumnopat lada pinyo i ya kun ubriu ubala kiu shaka chaka ba ula don menshwa dei mensim uba ajing im kado kamler kam kikitin kibangala kren na pi kilong mensim bat kajing im Henry kitu kibadon katuk ne na pi kibomnge namar ujisu latip nadu bastang kino kitu kibomnge bat mano uta basyat kala ya u teu la penbut na kane ka daw ngala ya thu api ba don bala berwan shanga lada ul ailat yok pa daw da u hadin kane bun na kismran ju u kila phaidin bat kim tre ban le chu batu kum taw jisul ong hakikat armut te ma phiru pin le no u Simon Petrus la jawab u ko try shano ngin le me medon ya tin jong ka ching im pom chukut bat ngi hi ngila nge bat ngila tip pamelo uba khoi jong play ka gospel jong try ka ching ro yeme Chris